Sa Shisian Pat nagaliang jong iga Good News TV, ni penpau ya gajing sngongu yublay, wala penyo hangi ya ganiga lat, bat ya ganiga program, bat ni ay kublay ru ya pi baro kiba page ya ganiga program, lingba ganiga YouTube channel, bat kumju ru lingba ke local channel ka cable bat ni ay ngo yublay bang yo ya ganiga lat, ban wan lam shapi ya ganiga program ka kerpang ka program ka bang ay kerteng na limpong kisamla. But niya don hagan ni kapor ringkat ke jingpen bed jong ke jinge seng samla balang Presbyterian nong klau ha kabayday but ke ni ke panel discussion ya ke ba ngindon ya ke jinge kren halo jong ni ke pang ke minor ke menta but ke lasai ke jingit kli jong ki samla ha ke emlang ke salang ha ke yeng ke sem but kumjuru ha ke balang tingi pidiang sung ha ya pi baro but ni ai kublei ru ya ke jinge seng samla jong kabalang Presbyterian nong klau nong remai Presbytery kabala penbet ya kani ke program tishwa ya kabangin sayo ya kani ke panel discussion bani peliu jingmut alo jong kani ke pang ngini ok sngo shwa ya ke jingrai ke kerpang ya ke kwaya ya kaban wanlam hapdeng jongi da ke jinge seng samla jong kabalang Presbyterian nong klau. Kajing petaka sawah hanyi kikun samla imlang salang balajo kumnungin le
Tiha kini kapor ngi pediang sumubhas sa sisien ya ki panelist ki jongi ke be don kat lembat ngi ha kini kapor ningkong na kabentai pastor SL Mobley ni pediang sumubha ya pi pastor sya kini ke panel discussion i pastor ide na kabalang Presbyterian Nongklau but kumjuru ide pastor in charge jong kabalang kabahap apo jong kenong remai Presbytery nang tangi don ye teman besan SL Marshall Long kublai tu shibun teman besan bagi piang subhaya piru dengan ke program but teman besan ru ide na kabalang Presbyterian Nongklau but ngidon ru hang ni ye samla rebel kuparwar ide na kabalang Nongklau ide pendep ya ke MTH but idon abat ke balang Presbyterian Nongklau tingi piang subhaya piru dengan ke program ke jongi but klem depan slam shu ngini poi bet banya liu jengmut halo jong ngini ke pang ku menglaong ngini keren ya ke menor ke menta bat kalasai ke jingkit kli jong ki samla ke imlang ke salang ke yeng ke sem bat kumjuru ha ke balang habang ya keren ya ke menor ke thau ya ke por ke balalet ke por ke menswa lan ya ke thau ya ke por ke berim ke beja ke menta ke thau ya ke por ha ke bangingi im menta bat kalasai ke thau ya ke sngi ke bebut lan ni ngi ong kalasai kala sisngi ke thau ya ke por ke ban sawan bat kumta habang ya keren halo jong ke ni ke pang ya keren ya ke benta jong ki samla ha ke imlang ke salang ha ke yeng ke sem ha ke balang ha ke menswa ha ke menta bat kumjuru ha ke ban sawan Syukwa ban poi bet changan ke jingkeli ningkong ni teman besan ni keren sepang ke jingkit kli jong ki samla ha ke yeng ke sem mo teman besan bat da ka bangi pai sya ke menor bat ngi pet ru ya ke menta bat ke ke ban sawan ru ha ke ba la shai ngashukan mau ya ke kentin jong ki historian ki ba ong ba ke ba jam menta kala shat lupa ya ke ban sawan ti habang ya pai din ya ke ba le kalong kumban pen palang yang ngi syakatai ke ban sawan tiki jingkeli ke bang kwa ban bu yu pi teman besan ha ke dei bat ke jingkit kli ju ki samla kristan ha ke yeng ke sem mo ha bang ye kren shpang ki samla ha la yeng la sem pila mo teman besan ban shia thu kindiat ya ke jinge per mo jong ki samla ki bamenta ha be nu jor bat ke por ke balalek dan ni ha bang nu jor bat ke menar te nangkong ngasoban ai play ye store mi moderator hai kenika panda discussion ga jangi tentang ai play store jangi dan rangkat bani taiba rebel ide naga ju ki balang tinga ai play ro nangkong ye ki viewers le se jangka good news tv pan ngarung ade we na ki nong pej bahaya ka niga good news tv tinga ai play ki viewers baro jangka ye jang nika channel jangka jingi sing samla ki jipis nat sak mi jangi te hak bi te kenika jingkeli ase store dadangi phashik ki samla ka por ka ba la leino ka menor bat ka menta ma bingi ang ka menor ka por ka ba la leino ka por ka ba menshwa te ladang chimru tang khndiat tang ha ka por ka jinglong khna samla ka jangaru kaladon ka jingi pher ka ba khrab hab store ka ma ka ta ka jingkit khli jongki samla kalong haka long yin kalong sem teng ia ke por ki ba menshwa ngi don ba ka jingkit khli ka yin sem la kalong haka ban jarap ki ki pa la kalong haka ka mai ka je ka rep ka riang bat ki ki banta ki ba ngi dan hi ka jingkit khli ka ba kharab ha na ka yin sem ba la se ki ki pa ro ki por ki ba menshwa ka manor ki dan ro ka jing shania ki khon mo kham tam ki khon shanrang kata ka jing shania yaki nagabanta bakin long ki nong kershan ki ba haka yaka jing kesem ban yarap gen ban pendapan biang yaka jing kesem bataki weki banta mo ka jing kesem tanrai haba ni phai pat haka ni ka juk ba menta ni iba ka jing ki khli jongki samla kala yapher hadu kata bat ki por ki ba menshwa ni iba ki samla ki sngi ki juk ki por ki bangi emanta ka jingki khli mat na gunta ka long yin ka long sem ka ladun na ba te kamtam ha ki juk ka ba ngi em mo ka ki juk technology ni ka ba imat ka mobile ka wei ka bala sinshar bhai ki khon samla ka jungi teng i kumba kim don por sho
ma kim don por shu ban pe ye ki le la ka long ki kam yin kam sem la ne ki to ni banta ka long yin ka long sem i kala shu pulut por ba ta to ka mobile ka jong ki ban i bana do snem arajar arpho khat khandai arpho ha to ka lockdown se ga kala de ka to kala de ka por ka ba la kta shi sai ki samla ka jong i ha ka ba ha to ka por hi ki babon he ki la shu pulut por bat ka mobile ka jong ki pat ki ro ki jing so ba ki babon ki ba ki khon samla ki ni sngi ki pulut ka por ka jong ki te ngi ba kham tam ha ka jing kit khli e ka jing ka sem le se kala du na ba tara ki ni ki sngi ki ba ni emanta to temen san ku man shuban rap mo ya ka e ka ba phila ong mentan ba abai nu jor tang ki khndiat snem ki bala lej mo ngir ngio iya kata yi khndiat tong ka por jing long khna jong ngiru kala don ke jing per ti trai ke e ka daw ka ba penlong to phila mention khndiat ka bi dei bat ka media mo ka ni ka social media ka mobile phone ka ba ki bon ki samla ki la ya bernya ka mobile phone trai ki e shushu ki daw trai ki ba penlong hatu kala bandai ke jing bon kamru ai ke jing puli ka ba penlong ki samla ba kim don shu ke jingit kli kam tam ka ba pendap iki kamram ka yeng kesem trai ki shu shu trai tun san ki daw ki ba ga jing i ka barit jong phi la si ki ba nalor ke mobile phone mo ki ba ki penlot ta khlish pun star sin tang trai ko mangal om ne khoi ka di ka mobile phone tar ka di ko vai nang ta ki wi ro jing so ba ki ni ki juk mo ki dan si bon ba nang ta le se ko wi ro ka de ka jing mo ki hakini ki juk ki bangi em ki la bon kum ki chinga ka ki sports ki taro ki la ayu hi ki hakaba ki la punori ka por ka jong ki hang ta nang ta ki jing pule kham tam ki jing pule ta ki jing pule le hakini ki juk ngi mantan ki kemi ki paro ki la ye le ban pan bor ki khon la ne ban am sim ki khon ki jing pule ki jong ki nang ta ka lawi ki jong ki hi te ki dan te la se jing pule ke ko wei ka ba kabla pun bun kam bhai ki hadu ba kim dan shu ka por na kam ta jing sem tan rei sa ka wei ro store ngi mat ka song ro hi hak ki long ying ki long sem ki jongi ki dan ki long ying ki long sem ki jongi ki ha ki ni singi ki ba imat na ka liang ki kemi ki paro ki la kelet hi la se ki la neglect kin diat mo ban yalam ki khon ka ta lanti ka ba kin don ken ka ta jingkit khli ne ka ta responsibility yala jong ka jing ka sem ha ka ba ki haban ya shongum to ban nomor bang ka na ki por ki ban shwa ki por bang idang ya rit ikhna samla mangi ni imei ipa ki danon ka por ban ya thu khana ngi ban a ki jing sneng ki jing karau nong ta ban de yalam ban da ban i ban da hikai ngi kum no bangin sim khia kan na kun ta ka jing ka sem ban don ka ta ka jingkit khli na ta ka jing ka sem te le se ka na ki long sem ki jong ngiro ki ni ki singi nomor pangi le bon kam de tang ki khon ki le bon kam le se ki mi ki paro ki le bon kam ha ki jong ki kam ti mat ka tar ko de ko ka daw le se store ka ba ma ka ba wan ra ye ka jing bom kit khli so jong ki khon a anong ta ki long ki long sem ki jong to kli shibun tum san ni ka ka jing ju bab ka jong phi mo ngi sung thu ba kam dei e tang ki khon de ki kimi ki paro mo nga kan mau po dang ret ru ki kimi ki pa jong ki benta ti ki kamram ki bangi de ban pendep mo ke ai bangi de ban le ren rei kata kala duna ba ki ni ki singi na ka liang ju ki pa ka ba penlong ki khon na se ba kin du no ai to ka jingkit clear na ka benta la ka jong ka yeng ka sem ti ku play shibon ti man san ngi pa shi pastor kindiat pastor ka bai dei bat ke ni ka jingkli na ka benta jong phi ngi ne pet ye ki samla mo ka jingkit clear ka jong ki kham tam ka balang ye ka minor bat ye ka jingkit clear ka ba ki samla ki don benta ngas kwa ban shubu ipi ni ka jingkli ka ka benta nama abang ya keren ka balang ka ngia keren ki samla kristan mo ki badan ka balang tik ka benta jong ki samla kristan ha ka bedai bat ka balang I Reverend Bidan Box em moderator jog de panelist ka jungi I tememusan Sel Marshilong Master Rebel Kuparwa ngashim me ka por ban ai kublei phi baro ngashim me ka por ban ai kublei ya ka good news jong ka jingi seng samla badi phi baro ke ya don bani pet kum ka benta ban ya don bata lam ban ngi ha ka discussion ka jungi
Tegi ai khu ble shibun ya ka jing seng samla sinat ka bala punjo bentai ya ka jing seng samla jong ka balang jing nong khlau na ka bentak na program ka bakar pang nga don ka jing kermen pastor ba ublen kerkhu ya baro ki bayo ban pe ja ka channel ka jongi te halor ka jing kali ka ba phila keren como pastor nga don ya ka ban ongkum ni pastor mo ka kentin samla ketika kentin ka basawas ngutenat bah habaro ki breu ngamo dong kupta phi na markam ladang anuksa lada i khullu i barang red i or balada i or gumto ladang i ong i tom le phla samla ha te ila komen na ila komen te gitu ki bala he alasan ro la pet ka arta kala yau ba hande la ong o dang i samla kom ki la komen de tak tak daw habangi kren ki samla kamut kare kapor ka ba sngutnat kapor ka ba kamen te kapor juga jinglong samla te ngite baro ka kentup na do ki samla ret khat saus nem sejrong te hadu ki samla rangba ya ki bangi poi hadu sausan snem ye te kata ka kapor samla te habangi kren sapang ka kapor samla khamtam halaka jong ka balang ngayu i tangkan de baka dei ke benta ka bakor do tam ha balang namar ka babun ong no ka jing don ki breu ka hap akane ka thop jong ki samla te na kata ka daw ki samla hi ki don ka benta ka bakrau ha ka balang ti ka benta ka ba phi labu hanga ban yo ban de discuss kolong ban te ya ka balang de kumno ki samla ki long ka benta ban te ya ka balang te ngasgo kidon ki badon kame kawai kadai ka jinget kum ki samla kristan ki samla ha ka balang ni dai banlong ki biskam ka jinget pinge me ki digi ki por ki ba dab ki jinget ni kan mau ya ka ba ka tinu ble ka pan kan mau ngi na ka kitab Daniel kal no ka ban kong gar khot ka ba fra u Daniel u em ha ka por ki sngi ki basniu ki por ki ba tenre uni syakri jong belai ula bats kem yak ta jinglong bo numpen bit ngadi de bat ki jong ka de perthai ti ki khon samla kum ka balang ro hakin ki sngi don ka me yakan sama ba ki khon samla ki de ban pers kem bi ka jinget i ka jisni i jinglong juman ka por ki dai na ma ka ta ban bats kem yakan nongrem jong ka jinget ka bangi don ka banta ka babot nang ta ka de ka nongrem ngi ka balang wadah ke emnang salang kom ter ngi don la ka jong ka nongrim ko baskem kom ki samla nama kata ka por samla ka por ka bangi don ka me ba ngi tip bai ki nongrim ke baskem komno bangin pule komno bangin yaj komno bangin em komno bangin tre idon kam bai ka nongrim ka baskem nama ka por jinglong samla ka por ka badon ka me ya ka jim jong pri bar ka wai ta kata daw nga ko ban ba ya ka nongrem nga sotunat ya ka jinglong ka ba ong kum ni sho ya unar kat ba udang saw sho ya unar kat ba udang saw kitu ki ba shna ya ki mo kheu ki wat ki thang ya ki nar hado ba kita saw ba ki sa sho ki panwan kat ba ki kwa ban wan kapor samla ka kata kapor nga pastor kapor ka ba ki dei bhaban ban sandor bha ya ka jing em jong ye la ka long ha ka jing berja berkhat la ka long ha ka jing et kham tam ka balang bangin numba kala ha ka jing em jong ye tap store nga kwa ban bo ka to kan ki pa to kublishibun pastor mo ya ki jing jubab ki jong pi ka beide bat ki samla kristan bat ka balang ni skong thu la rangi pet mo ngi ju ong berbor ba ki samla ki julong ka sok pudung mo la pet ya ki political party ke pair pet mo ki le ban yo ki samla ma ki sung thu ba ki long ka bor ti ngasong ba kum ka balang ru ngi don kam ba ban to ngi la ekran ni ka rule je ki samla ten rei ha ju ko por ngatrai pastor ka don kam ya ka balang ru bakin kham kit khia ka be dei bat ki samla no long bangin yo ki samla no bangi sung thu ba mdei tang ba ki long ka menta rei ki long ru ka la shai jong ka balang ti krishibun pastor ya ki jing jubab ki jong pi ha ka be dei bat kani ka benta jo ki samla kristan ba ki ban pen scam ya ka jinget ki ban yang ha ka nongrim ka ba ki don
Ti ngini poi pat siya kawai ka jingkali na kabentai ba revel mo nge kabaydai pat ka bentai ki samla le ka jingkit kli ju ki samla ha kabaydai pat ki imlang ka salang nyap hai ju kemenor kementa bat kum juru ya kaban sawan. Tinga syudan gini ka jingkali na da jongpi ka bakum nu ki imlang ka salang ka ba ki samla ki im ha kemenor bat kumnu ki le mo ha kabaydai bat ki jing ngangai ba kawai pa kawai ka imlang ka salang ki don lagi jong ki jing ha ka jing ya ka jing syam ka jing kendu ki jong ki ti kumnu ki samla ha ka ta ka menor ki le ban job ki ka jing le se kan nong kum ka jing kai yang i mentaru apa yang ki jing ki bang kendu ti chicken ti lang tin pila ban ta kabaning kong kublai shibun pastor apan pa ko jing kublai ya phi kumunong yalam akani ka panel discussion ke jongi akani ka por ka bamenta kumjuro ngapan pa ko jing ai kublai ya ka Good News TV jong ka KGP Sinot jong ka jing seng samla KGP Sinot sakmi ke jongi kabala ai benta yang ikum ka jing seng samla jong ka balang presbyterian nong klau ya kani ka benta ban ya discuss ling ba jong ni ka topik ka ba koridor sing la banong ha kani ka por ka benta kumjuro ai kublai ya baro kitu ki basngap ki bapet ki basha skor ya kani ka discussion ke jongi ha kani ka por ka bamenta kendiat ban syua pai ya ka jingkali ka ba pastori labu apreng jongi kani ka por ka bamenta kendiat le sing ya pai ya ki jing long jing man ki jing jia ha ka menor ladangin pet kat kum ka history haswa ka jingwan jong ka gospel ha kani ka ri khasi ka jongi ngiu i ba kani ka ri khasi ka ba i ka jongi kimdon ki lese ka puli puthi kamdon ki daktar kimdon ngimdon kum ki khasi hakabakum kata kapor lesing laban ong ngisngoban aingu yu blay uwan ra yangi mo ki missionary banwan a yangi kita te hapdeng kabakum kata ka ngilaban ong kajing bomdon ya ka daktar kajing bomdon ya ka puli puthi ka babyang ngisa hapdeng kajing dum ten re kabakum kata kapor ngiyo iling ba kajing wan jo ki missionary ki arab ban a ya kita ki kapuli kaputhi ya kajing nang kajing tip bat khamtam ya ka ya ki school ki baper ki seng ki school ban a ya ka jingnang jing start khamtam ya kanika imlang ka salang ka jongi kum ki khasi kabasngo tenat ladangin pule ka history kalong ba kabaningkong kide ki samla ki bakwa ba ban lecture school jong kini ki school bala seng da kini ki missionary ki kwa ba ki don ba kata kemensi ban lecture school watla kitip ba kadon ke jing persya na ying na sem ka jing persya ka bajor ba ten re namar ba ki don pat ya kata ke jingkit kli aki ba ngadei ban yo ya ka jing nang jing start halade bat om tanggata habakila yo ya ka jing nang jing start ngiyo iling ba ka history kumno kini ki nda habakila yo ya ka jing nang jing start kini kilongru hadin habut kum kinong hikai hakitu ki school ki baper ki ba kini ki missionary ki seng ngan su ai nuksa ka we habaningkong haka snem khat praspa san pulai haka ba ka gospel kalawan ningkong haka hima nong klau hima jongi sithi haka snem khat praspa san pulai labu ya ka we ka school kan mau ke school ha ka snong mau nai bat ang tu ladon uwei u samla kristan u bakarteng u simon jarwa bat dei ma u balalek ban hikai ha ka tu ke school ban a ya ka jingnang jing start sheki para samla sheki kun samla ha ka tu ka ha ka hima nong klau ka tu ka por bat ngiyo i lingba jong ka jing tresitom ka jong ukum samla ka jing kit kli ka jong kum samla ngiyo i ba ka penlong ya ka imlang ka salang ka basyai khamtam hadu kini kisngi bat ki por ki bamantang ngiyo i ya ka jingkla namar ba ki samla kristan ki don ya kata ka jingkit kli aki kumno ban sandur ya ka imlang ka salang khamtam lingba ka puli ka puthi haki por ki bamansual langin pai ha ka menor ngiyo i kalong ka badang duna phale singila bantong ha pedeng ka imlang ka salang ka bangingi em tingilong kumni kumangingilong mentaro le sil deling ba ka jingkit kli ka jongki ka jing tresitom ka jongki ka jing aitilut ka jongki bat ka bakham su tanat su lengba udi usyakri usamla
kalong ba dealing ba jong u ba let's say ba ka gospel ru haringkat ba ulong kumunong ikai hakajuk ka poru uyo ikatakalat ban yalap iko gospel tingiyo I hadu kini kisngi ba kipor ki ba mentaru ya ka jingroy jong ki khon kristan let's say haka himahi barok kawai bat haki than ki jongi barok kawai ti kata kadai ka jing ya kendu ma ka jing ya kendu ka jing kajing long jong ka imlang ka salang ha ka menor bat kumno ki samla kristan ki don ya ka jingkit kli banwan ra ya kata ka jing long jing man ka bom shai le se ka bom don ya ka puli ka puthi ka babiang banwan ra pat ban yo pat ya kata ka jing shai le se ka jing nang jing start hangi kum ki samla hadu kini ki sni ki por pemerintah to kumban chuban rap ya ka e ka phi phila ai ka juba mongan chuban rap ya ka jingkli ban rap ha ka be dei kata Ngiu I bagi samla to ka por ka mensyua ki kendu tu ki jing ek mo pilong bat ki ngiu I sha ki jingit kli ka jong ki ka bagi ki don mo la ki imlang ka salang kham tam ling ba ka puli ka puthi ti ki ai pat ki ba ki samla ka ne ka juk ka menta ki kendu mo ka ngia kren ka menta ki ai ka bagi samla ki kendu ha ki jing ek ka ne ka juk ka menta but ki ai pat ka ba let's say ki la ban le ha pleng jong ka ne ka jinglong jingman ju ki ne ki imlang salang ngatrai ka kijing jong larang ibu ketin perang kilong kompleks bah gini kisngi ki jongi momenta ti ke trai ke jingkit kli jongi pat kum ki samla kristan mo hapeleng jong ni ki imlang ka salang ka bangi ngi im sis kinti anti laban ble shubun pastor sa sisian pat habangi phai pat ha kani ka juk ka bangi ngi im menta kam tama ka bayadei bat ngi kum ki para samla mo le sing laban ong habaro I ka habaro ki por le sila kalong menor la kalong hakni ka por ka bangi ngi imenta bat la shairu kijing kindon be hala ka jong ka por ngin ya kendu be ngila dep ban yakran bene ba ka por ka ba mensua ngidon la ki jong kijing te haka pateng ka bangi ngi imentaru ngimla ban len ngidon la ki jong kijing let's say kawai ni kijing ka ba ngi kum ki samla kristan ngila ban ong bang ya kendu akini kisngi bat ki por ki ba menta kadai kajing kerdu kam kerdu jamru kadai gawai kabangi ngi ya kendu hakini kisngi bat ki por ki ba menta but sakawai shu kajing hiar ka akor ka burom kataru kadai gawai na kijing ka ba ngi kum ki samla ngi ya kendu ngimat hakini kisngi bat ki por ka ba menta bat kawai ngayo isu ba kajing hiar ha kajing hikai shong tenrai la kalong kajing hikai shong tenrai jongi ukhasi la kalong kajing hikai shong tenrai nangi kum ka balang giru katolot ba kini kisngi ba ki por ki ba menta ban ai kajing hikai shong tenrai ya ki para samla tile se kataru kadai kawai kajing ka ba ki samla kristan ki kendu akini kisngi ba ki por ki ba menta bat nang ta sakawai shu kabangi kum ki samla ni ya kendu ya kawai ka jing ka bakrawa kini kisngi ba ki por ka menta kalong ha ka ya dei bat kani ka maryam kabangi ni ni shong ni sa kum ki breu hi ngila ban kamaryang kala ban klem bangi ki breu henrei ki breu kinum la ban klem kamaryang kat banang mi kisngi ngiyo I ba ya ka jing nang jot ya ka jing nang hiar nang jabo mo ngila ban ong jog ka maryang ngiyo I ka jing per ha ka maryang kita tenrei ka jing yang ikum ki samla kristan pat ngimyo I ya kata ka jing akini kisngi ba ki por ki ba menta nginyo ba ka maryang kamdei ka jongi kadai ka jong ki wei ngile kat bamon ngi penjot ya ka ngi pensniu ya ka kat bamon ngimyo te ya ba kadai ka jongi nginyo ba kadai ka jong ki wei na kata ka daw ngim perkhat tenrei ka baning kong pat yang ikum ki samla kristan kolong bangin perkhat ya ki wei ru kum bangi perkhat ya ladi habangi perkhat ya ladi ka bahatam na ka banta ya ladi ngidei ru ban perkhat na ka banta jong ki wei ka bahan ki bahatam te kata sto to kubli shbila kren kindiat mo ha ga dei but ka jingkit kli ki samla ha ka imlang ka salang ti ka judan ka jing ong ba kamdei ka benta jong ki samla kristan ha ga dei ngiu I ki jing sniu benta ka imlang ka salang kat sa bangi pai kadon ka jing ong ba kamdei ka benta jong ki samla kristan ha ka dei ba ki imlang salang ka benta jong ki dei be
tang ban syakri ublay. Kum nu fidan man ong e try hello jong kata. Kata ro kade kawai ka jing ka bangi kum ki samla Kristan se hakini ki singi bat ki por ki bamenta ngi kendu ngi penyap her yalade naka imlang ka salang. Habangi nyau yalade kum ki samla Kristan ka penlong yangi ya ki jingmut jing perkat ke jongi kalong bangim desu bani yashim benta haka imlang ka salang. Kam tam ki kam jongka. Ngi penyap her yalade haduk ba kapenlong ki jingmut jing perkat jongi bangim betsu. Ladang ile ya kata ngin sa kumta kan kring yangi bat kan sa penlong yangi kum kita ki samla ki jong ka perthei. Ten rei habangi petpat kendiat syaka menor ki samla. Hooj wala ki long ki samla Kristan. Ten rei ki yo i ya ka jing ka baki ki ya kendu. Te da ka jing shlur ki trei ya kata ka kam bat mi yo i yo usok agini ki singi bat ki por ki bamanta kum nu ki sandur yangi kum ki longdin ki mandin ki sandur lingba ka jing trei sitom ka jong ki lingba ka jing shlur ka jong ki bawat langi dei usamla Kristan ten rei ngadei pat bandon kata ka jing ki kli na ka bata imlang salang namar kabalang ngi ki kun samla Kristan ni im hapo jong ka imlang ka salang tingi don kamban pen bahaya ka ngi don kamban yashim benta ringkat bat ka imlang ka salang ngim de ban sengupan pen ya per ya lagi To ngasu tenat dia kata kejuba wala ke jingkeli kala kambun ni pi nama ngasu tu ba mo ka don kam ha ki samla ki jongi bakin ya don mentah ki imlang ka salang kam tam preng jugi ni ki jing sniu ki bangi yo i mentah ti ngasu tenat ya kani ka jing batai ke jong i pastor Reverend Dr. Aikar Kongor ka kot ke jong i ka bai ai kerteng ka nongrim bante batte song ya ka yeng ka sem bat ya ka jat benrio i batai spang ka jing sung thu ka jong khasi ya ka imlang ka salang yong ngan cukut ya ka jing ong jong i yong ba ha ka jing sung thu u khasi ya ka imlang ka salang ka kentup ngadu ka yeng ka sem ka shnong ka thau ka hima sima bat ka jat benrio ka kentup bun jat ki brio ke be pher ha ka jat ka kenja ka tien ka tli ka dustur ka reti ka nyam kurkom perkhat bat ki bat ngaso tanat ya ka jing wara jong pi bende ba ke imlang ka salang ka di bangin pet ru wat ki ki jing pelong mo kum ka mariang ki belong ki jing pelong ki jong play ki kentup ha kata ke mariang bat ka jing shimenta jong ya ke imlang ka salang ka kentup na du kita ki bangil ong ki shnong ka thau mo bat ki ting ngaso tanat ya ka jing pensyai ka jong pi ba kum ki samla Kristan ngim dei ban kiar na ka baidan mentah ki imlang ka salang rei bangin ya shim mentah bat ban pen baha ya ki imlang ka salang ti kubli shibun ngine poi biang shitmen besan ngine ya keren kum tu haga bede bat ka kamram jong ki ka jiget kli jong ki samla haga yeng haga balang haga imlang ka salang na shukwa ban phai biang shipi temen besan mene pilak keren kindiat haga bede bat ka jing per jong ki samla Kristan haga yeng ka sem haga menor bat haga menta ti ngashkwa ban bu ai pi gani ke jing kli ke jing yo i ke jong pi pat lani kumnu pi yo i ya ke jing long jing man jong ki yang ki sem ha ki por ki manang wan mo long da ke ke bangi bisar ya ka ba ka menor ba ya ka menta ke jing yo i jong pi ya ka tai ka long yang ka long sem ha ka por ka ban sawan ta khablish bon star ta ka jing kedi te bangin ya keren ya ka ban sawan mo ya kala shai te ka long si shak ka ba than te namar ba ngimpat yo i ka ban sejala shai dan la sisi dan ka ban sawan ten rei ka ba long wata lane kenika por ka ba menta mau ka batai teng ya dan ka pen i ya ka ban sawan dan ka ban sajia ki por ki ban sawan te kumbagi dia keren mentan mos pang kilong ying kilong sem kum to ya ka jing bom dan sho ka jing kli jong ki khon samla ha kilong ying kilong sem te wat ha ka balang ro ki imlang sa lang ro te nang ta kata ka jing kli lane ka jing kata ka jing hikai ka jong ki kemi ki pa ya lagi jong ki khon ha ki kala ya pher bha ki por ki bam shwa ba ha ni ka por ba menta te le se lada ni kum to kum bangi de se manne mo ka iki por ki bala le no ba ki ni ka por ba menta tingi iba ka por ka ban sawan
ka jing i barit ka jonga le se baror sing i ngia kubur hi kata ngia menjur hi le se ya kan ni ka benta ka bang yong ba imat ba ka por ka ban sawan ka khamlong was ken ye ka ba ye ni ka ba ngi don menta ta ka long ki khon samlang i ki khon samla menta haka na lord bakim dan shu ta jing ki long ying long sem sikini ki jing so ba jong ni ka prathei mo ki babon ki balayo ki tam de tang ka kiat su drox bet ki wei te ki por ki bam shua ki pat don ki ai ten rei mentang i ki lanang sirkhei te ki long ying ki long sem ro man shua i ma ki long ying long sem ki basuk ki ba kemen ki ba ya long ka wei ten rei mentang i ba bon ki long ying long sem ki la long kum kamaran thama la long ka thama na ta jong ki jing ki sem te abangi pet igni ki i ba ka tai ka la wei ka long ka ba sirkhei sisa ten rei kum ki khon ki jong ka balang la nei kum ki khon ki jong blei ngim dan pat e kata ka jingkermen mo ba kata ka banwan jongi kan nong ka sni ka kham sni ye kan ni ten rei kum ki balang ni ha ban ya be e se kata ka thong mo bangin ya lam ki khon bangin hi kai ki khon long kala long ru ka jingken tu ki long ying long sem bangin ya lam hi kai ki khon bat ka balang ru ni ha ban shim ka jingkit khli ka ba kham khrau na ka banta ki samla nadu ki khun rit hadu ki samla hadu ki long ying long sem kanang ba la dangi da yo bante ye ki long ying long sem ki ba bit ki ba biang le se katai ka lawei ka jong katai ka lawei la ni ka la shai le se jong ka balang jong ka imlang salang le se kanam long in kum ne ngin persang ban sedang menta ban ngin yo e katai ka lawei ka ba kham ba kan ban ye ni ka ba ni menta long kata ka dei ka ba ngayu i mo marwei kum o nong sharai jong ka balang baladang ni la ban le kum ta na ka le jong ka balang bat ki long jing ki long sem kristan ki jong ni nang la ban le kum ta le se mentangi yu i ba katai ka lawei kan long ka ba kham sniu ten rei ngaban ngai i ba la dang ila ban yeng lang ki balang bro khoi de se i ba katai ka lawei la ni ka ban wan kan nam long kum ne kum ba ka long le se kan kala ban yarang kat ba kan ni la ne ngin dan ka target ka bangin kampen bah kan ya katai ka lawei ka ban sawan to kubli shibon kan san no pila ai ka juba ba ka jinge trailang ka long ka ban kam aplen ki yeng ki sem bat ki balang na ka benta ban wan ra ka lawei ka ba pernai te ngasukwa ban shu bo aplen jong pi man san se ka wei ka jingkeli kala judan bah ka jing ong ba haba ki yeng ki sem ki klan ka balang ru ka klan ki emlang ka salang ru ka klan ti terai ke ka benta teman san jong ki long yeng ki long sem tu pila keren bentan ye ka jing trailang tin rei le singan kambu kan kamlong specific ni ka jing keli ke itrai ka benta jong ki long yeng long sem mo ngia keren to ngia keren ka jing kli ki ko na ka bidei bat ka yeng ka sem tin rei ke pat ru ka benta jong ka long yeng ka long sem ha ka bidei bat la ki jong ki kun na ka benta ba ngin pen klan ki long yeng long sem jongi ti ha ba ki long yeng long sem ki klan nganget ba ka balang ru kan klan but ke em lang kasalang ru try chi kita nak ke try ka benta jongi ka long yeng ban pen klan ye ya ki kon samla ki jongi setelah bi de kata se ya ban dong kum ne mo baka ka yeng hi ka de ka benta ka ba ka long yeng ka long sem ka yeng ka sem ka de ka benta ka ba kong san de se ka long ha ka imlang salang la ka long ha ka balang la ne ha ka no ka benta ka long yeng ka long sem ka long ka benta ka long ka benta ka ba kong san bat ka ba nang kong mo te i nomor ba ki khun hi ki im ki he ki san ha ka yeng mo ha ka yeng te la da ka yeng kala ban ai ki ka jing hi kai ki ba bit ki ba biang ki ba bha te kumpa ka tin ka jong play mo ka ong yang i ba hi kai yo na du bo nang re te unum kan ria no na ka ta ka lanti la ne na ka ta ka jing hi kai ka bang hi kai te ka ta ka da ka proverb mo ka ba le se kum ki jing ki sem ni de ban shim ye ka ta ka benta kum ka benta ka ba kongsan yang i bat le se ka long ro ka benta ka ba kongsan ba ladangi kwa ba ka im lang sa lang
lane jong kapor ka banwan kan khambaha ban kan ni ka namar ngi hab ikren ni ka imlang salang hi ka ban kong dan ngi kwa kita ka imlang salang ka ban khambaha la sha le sisngi dan ni ka balang ka ba kham khlan la sha sisngi mu ka dan kam le si ka ban kong ka di jingi kai jong ki kemi ki pa le si ka long ka ba don kam la dang la hi kai ka kom ka ba dei le si ka ngin wan ra ki imlang salang ka ba baha nang ta ka balang le si ka ba berhem ke bakhlan namar ba klem ke jing trai ke banan kam de ka banan kong de ka jing hikai jong ki kemi ki pa namar ngi kum ki kemi ki pa ngi la ka long ying klong sem kristan ke jong ngi kum ki kemi ki pa le se ki ki sngi ngam bakala le se ban ong ba le se katip kanong kilong ying kilong sem jong ngi manta ki ba le se ki ba hikai ki khon kham tam ha ka jing hikai na ka tin ka jong blai kat no kin da yo ka ka por ban ai ka ji kai kin ka tin ka jong play pat kan no ngot kat no tli le si kilong ying ki ba chupun long ro ki jing doai man mit la ne ma step kham tam man mit so ban thia mo mar ha kin ki singi i ba ki khon la ka jong ka kamera la ka jong ka prathei ma ki dan ki jing pu de ki dan ki tu ki ba shla kai mobile se to te la shibet to wat ting wat ka bam ro la ya bam la ka jong ten ring kan mau ki por ki ba maswa kada adon ti kada puka kala adon ta ka por bangin ya bam rangkat be boro si parang to kan no ka jing sngo tanat no ka jing sngo ka jing ye don ka jing ye sngo long si para mo ten ring mentang i ba kala kita ki kila ja no kila te imat ka don kam hi kum bala ong barbel mane mo ka jing hikai ya ka jinglong tanrai ka jungi khasir ko dan kami nang ta ka jingi kai ka nakaliang junga balang ro dan kami par kata ka di ban sedang hi na kilong sem ko jungi ban kai ki ko na kata ka lenti ka ba ngin sngot hu iki bangin amdai tang bangin hi kai ngin da ya lam ro iki nang ba ngin gila ban kermen ni kata ka lawe junga balang ni ki nang salang ka ba kham ha ke namar ngi le ya lam ki khon subu menta kum ko jingi seng ro teng ni ki pang da shu ngi khun khila jingi seng mangi la shu hukum ki la shu pha ki ten re la ding ju le te le se kita ki jing hikai mde tang ba ngi shu hikai da ka shin tor re le se kan long ro da ka bangi ya lam ki ka la long kan uksa ki bangi ya lam ki kata ka nanti ka ba le se ba ka proverb ka ong ba unam kala shuwen ladang isu keren da moro ka sintur te kata kalaban cha no sipit kalaban cha no rei ladang ia lam iki dangi ai ki da kanuk sal si kata kanom ja no na ki ken lano ro te le se ka jing hikai te ka long ba ka jing lam ka long badon kam le se ki long jing long sem sto to kubishibun teman besan ya kita jing jubahap ki jong phi ban nga shukwa ban shu ban rap kam tam phi ki pet ya ni program ki kentian ki bai teman besan ila ong ki long ki badon kam ba ba jingi kai ne yang na sem ka long ka badon kam larangi kwa ban yu i ya ki khon ki ti ba dia ka lawe ka jong ki ka ba pernai ka yeng ka sem bat ka jingi kai ne yang ka judan ka jing ong ba ki ege ki ba ha ki sedang ne yeng ter ki yeng ki telat ki ne ki rempai ki telat kemut ke balang kan telat ki emlang ka salang ka jongi kan telat nak kata daw ke ege bai teman besan ila ong ba ka jingi kai ne yang na sem ka long ka badon kam ngus kwa man pen kan mau yu pi ba pet yang ke program ya ka proverb ka ba khat khandai khat pra masutna iki kentian ki wong Solomon wong tu sneng yo ko na badang don ka jingkerman but what let mu hala ka do nuot ban penyap yu ngaju kata ka de ka ba ju wan ma ka jumut khat bangidi ban sneng ki ko na badang don ka jingkerman ti nga kentu yu pi ki me ki pa ba nadu ba ki khon ki dang red pi don kam ban sneng ban pen i ban yalam ki kombai teman san ila ong dei shu tang ban shu hikai ndai ban long ru kan nuksa ba fin dong mo pi ki role model ki nong pen i nuksa ki khon ki ti ya karukom im ka ba ki khon jong pi ki dei ban im ngaju kan mau ka kentien ka ong a picture is worth 1,000 words ka kadur ka khamla asia jar kentien na kata ka daw ka nuksa ka ba kum ki me ki pa pi pen i la se kan long ka badon kam na ka bentai ki khon ki jong pi tingin ne pai shapi pastor ha ga bidei bat ka bentai ki samla kristan ha ka balang mo ngile pet mene kum tu ya ka e ka bentai ki samla kristan tharai ke e pastor ka ba ki samla kristan ki la ban le ha ka ban te ya ka balang om dei tang ka benar mo ngin hapai ka benar kum lu ki te ya ka balang
but kumnu menta ki samla kersan ki la bante ya kabalang but kum juru ya kala syai kala sisngi kumut ka rule jo ki samla ka bidei but ka jingte ya kabalang Kuble Shibun Pastor. Pi ngasung tenar do kata-kata banya keren ya kana kabenta ki samla ki ban long kinong te ya kabala nama ka ktinu blehi kapan kan mawi ka syai ba ngidan kam ya ki samla nama ki samla ki long ki bakhalan ka ktin ka jong ble ka ong penthamai bor ya le kum ki samla bangila bante ya kabala te kapan kong kolong ba ngide ban long ki bakhalan maka por samla kada ka por ka ba gi khalan nyong haka memory ka jengmot je perkhat ka jengken mau nyong haki kikmat nyong ka merga phat ngidang long ke ba khalan bor te ka dei ka benta ka badon ka me haka por jo ka jeng long samla bangin te ya ka balang te ka ai kata kalong nadu ba ngin pule ka bible ro ne ndala temen kelas tom ngilai daw shubun bangila ban pule ka bible ka por samla ngi pule ka bible ngila ban bat jengken mau te ki jingduai ka kten ble ka patikan mau ingi Daniel pa uju penblen il de ban duai license ngi te kom gi khon samla kira de ba ka por ka balla ban le kata ban te ya ka balang la dangim le ya kata ha ka por jo ka jinglong samla ka bot lanu ngin le ya kata nama gata ha ka por jo ka jinglong samla hi ka por ka ba ni ha ban pen klan ya la de kawai pagabenta kadai ka banga kwa banong ba kom ki khon samla ban te ka balang i don kam e ye ka jing penblen ka ji penblen upol upan kan mau yo timothy ba kom ki khon samla ki dei ban pen klan ye la de ban penblen ha ka ta ka jing em ka baru blai de kata ka de ka jai ka ju ka tin ka ju blai ka de ka norem ka bas kem jo ka balang bangi i ke de kisngi ya kata bakalan nang herdor hadu kata-kata kajing penblen jongki khon samla sha kajing em kabaru blai nia od nama kata ke dikisi ya kajing herdor i ya kajing randen haki benta baro jok jikri blai ikwa nama kata baki khon samla kum ke badang klan ke badang syat ke badang de kapor bagian pen klan je la de banlong ke bapen blen sha kajing ru blai kejing penblen ke babon bah kajing ruble ya kapalang kejing lejing aseng kejing shembenta baki wei kamtam ke samla le nidan ki koyar ke digisngi ke bala long sha kajing kerku ka bakra kon samla jangi telada ki kon samla ki penblen ya lade shekene ke benta ke baru blai jo kajing em kamot baki te ya lade long kajing kerku baki te ya la kajing kapalang de ki wei ke benta jo kajing aseng bakum ta ter te kawai pagabenta ka bakom ki khon samlang i pikidon ka me ban te ya ka balang ka de ka jing shlor ngi dei kom ki khon samla ke kisngi ban shlor ban kren ya ka jing shisha ban shlor ban le ya ka jing shisha ban shlor ban yeng ha ka norem jo ka jing shisha bona ka ni kisngi ngil ong ba ngila compromise no ila de baki ki bingi dan sodong jongi te kom ki khon samla ban pun klan ya ka balang ila de ban yeng ban pan scam ba kini kisngi la kalong haga norem joka jim jangi la kalong haga emlang salang le ne ka bam ka de le se jing so bha joka de perthai ngi de ban long ki baslor ban yang haga norem namang ngi de ki barang klan ki barang syai ki barang la ban yang ban le persya te kektin ble kong ta he ba ble nai bor yangi bang la ban yang le persya ya utau usem joka jing dom ki jing sneu baro de mengi samla ki ban yang ban le persya ka bor ka de ka jong ble Andrei kajing harap kalau ingin ikut khon samla. Tapi story bang aku ban akan kubli shibun pastor ya kata ka jing jubab ka jong pi ngasung tenat ba pi ong ba mo ki samla ha bakin te ya ka balang ki don kam man long ki ba pen klan cho ya la di mo pastor long kan mau ki kentien ki ba blei ukran yu joshua ru tang mo pun shlur ba long klan ti ngasung ba kum ki samla ngi loi ban long ki ba klan ngatrai baling di banong ki baklan kumu pol wong Ephesus ndriu shipho ba ngidon ke jingele ngidon kathma tingang sung thu ba ke jing im samla ke ngidon ba kathma ke jingele ti ngidon kam pen klan ngasu tanat ye ko wei ke kentien pastor ko pi ong ba ke jing pen million mo ke discipline ke long ko badan kam ba ti ngasu tanat itu ki kentien ki pol wong Timothy ba ke jing pen million ke mat ke mentoy kindiat ndri ke jing pen million ke men sim
kementua shibun tinga so ban kentu ipi samla ki bapet ya ke program ke self discipline ke jimpen melian daladi ki ki baha ko mi pastor ilong ken mau bakalong ke badan kamadu kata-kata ngasung tenat ki kentian ki ba way na ki nong tho wong Max Anders wong ki kentian badi tang ki balong discipline ki balak banyo ki baha ke jing im tinga ngasung ru ling ba ki bai pastor ilong pidai ban penbelian ki baha pidai ban long ki balong discipline haki ki baha ke jing im ke jong pi bat dei tang kata ko pilak banyo ki baha tikindiat pastor ngan pai biang shapi pila keren mo mentan ni ke jiket klik ke baki samla ki don ke balang haki ni kisngi ke menta trai ke pat ke jing kmi lenti jongi pat ke balang e pet na ke liang pat jong ke balang ke pat ke jing kmi lenti jongi ke balang na ki samla la ke long ya ke samla ki menta bat la ke long ya hakaban sawan kendiat long kum u pastor mo nong syarai jong ke balang ke jing kmi lenti jong pi pastor ya ki samla kuble shibun pastor pi lang nga long kum ne kum long hagoi ka sking long u samlah te kum taru kum ba la pen he pensan yang kum mala hi ka yang hakan ti ka badai kan rum ka badai ngala he ngala san ngala long kum ni no yalam jo ka balang ke jing kmilin ti jonga kum nong sara jo ka balang ka long ki khon samla kin long la shai kin yalam jong ka balang kin long kinong pray jong ka balang kin long kinong ya kershan ya penya ki kam jo ka balang baro te lamda ngi ke samla hakapo jo jing long samla ngimla ban plan ngimla ban scam ngimdan kan urim kap scam ka mot ka ai kala shai jong ka balang ka jigi ni kmelenti ka be kisngi ki por ke nang ya ngila nang ya roy ka jing start ngila nang ya roy ka jing champang ngila ya roy ka jing tip ngila na akum ka balang ban ashibon ki hikai ngi scam be ki khon samla ki ba menta kalawai jong ka balang jing ka long ka pernai kalawai ka balang jing ka long ka khlan ka ban dab shara ka bor ma ka buram ka jom sim ka jang play to kuli shibun pastor kita ki jing jubab ki jong pi ba kum ka balang ngi kimi lenti ba ki samla jong ki long ki ba iet yu blay ki ba iet ban shakri yu blay mo kum ba la segi pa ki jong ki kimi lenti yang ngi bat kan long kum taru yang ngi na ka benta ki khon samla om tang ka benta ndai wat ka ban sawan ini poi shi ba revel ha ka bai dei ba ki jing kili na ka benta jong pi masyukwa ban bu ngi keren ya ka jingit kli jo ki samla ki emlang ka salang ki jingit kli kum ki samla ka bangi ban pen pau hapreng ki jing ki ba ni kenduk mentah hakene ki emlang ka salang trai pila ban dia nang video kata kuble shibun pastor sa sisen pat te kumbang ila yedep ya keren mene ila yu ya kemenor kum no kidon ya ka jingkit klik ki samla kristan te ngiyo pat ya kata ka jingkit klik kat banang mi ki sing yo kadang kanang hiar kanang hiar bat kanang tolot borno kamtam ka jingkit klik ka jongi kum ki samla kristan na ka benta ka imlang ka salang kumbang ong mene ngi don ya kata ka jing sngo ya pher pangila de ki samla kristan ngim de shu ban yeshim benta ki kam jong ka imlang ka salang tenrei ngi em ka ni ka jok ka bangi ngi em benta le si shibun ba ki jing kala le si ladang ngi em ha kata ka jok kum ki para samla te ni hap hi ban yeshim kum yeshim benta le si ka imlang ka salang ubleiru le si ula khot yengi om tang bangin yeshim benta ki kam lagalong tang haying ha sam ban kit kli tang hay ka ya ka ying ka sam tang ya ka balang tenri u khot ru yengi ban kit kli na ka benta ka imlang ka salang tenri ha bangi pet pa akini kisngi bagi por ka bamantangi yo iba ki babun na pedeng ki samla kristan ki jongi ki kit kli tang yeladi shimen ki perkhat tang yeladi handrei ki dunapat ya kata ka jing perkhat na ka benta ka imlang ka salang ni bhatang yeladi la biang la rajot ka imlang ka salang ni perkhat kumnu ban penbha ya ka imlang ka salang ka belajot kum mga ong mene ka imlang ka salang ka bangingi im menta ka don ha pedeng ka jing jot kelas dang ban jot ban pra ka imlang ka salang ka baki ki samla kristan ki bamensyua ki la teyaka ban penbha ban penlong kum ni kum makalong menta tenre ka imlang ka salang ka bangingi im menta le sing ila ban ong ka don biang ha pedeng ka jing jot jing pra tile se ka de ka kamram jongi kum ki samla kristan lada umdei ka kamram jongi kum ki samla kristan ki batep yu blei uba embod uba shisha menupat ban kit kli ka imlang ka salang ban teipat ya ka jing jot
jing prajong ke imlang kasalang ublay ukot yangi om tang bangin kit kli ngindon ni kajing kit kli nakabanta yelade nakabanta kayeng kesem nakabanta ka balang ndre ukot ru yangi bandon ni kajing kit kli haka imlang kasalang ti ki katu kat ni teliki ki points le sing la ban ong bangi don kam kum ki samla kristan kham tam gi ki sngi ki jok ki bamenta bandon ni kajing kit kli nakabanta ka imlang salang kum ba ka tin ka jong ublay ka pen kan mau yangi ling ba ka gospel ka jong Matius kalau nong ka basan ka khot ka khat lai ka khat ndriu kapan kan mau yang ikum ki samla kristan bangin long kita kimlu bat ka jingshash jong ka perthei kabumut ya ka perthei barok kawai dei tang ya ka balang dei tang ya ka ying ka sem handrei ya ka perthei kabumut ya ka imlang ka salang i barok kawai kabaar kum ki samla kristan kamtam ki ba im hagini ki sngi ka imlang ka salang ka bakla hagini ki sngi bat ki por ki bamenta ka don kam yangi bangin yat hagalenti jong ka hok bat ka jing sngurit kadon kampha yang ikum ki samla kristan haki ki sngi ber ki por ki bamenta bandon ye ka jing kit kli na ka mata ka imlang ka salang ni don kam ban ya da kata ka lenti jong ka hok bat ka jing sngurit ladang imla ban ya da ka lenti jong ka hok bat ka jing sngurit le se ngin sa sha ngop no le se mo ladang ila ban ong namar ngiting pha ladang ye shemanta bat ki kam jong ka imlang salang ngiting yo bakatan yengi ka bor jong ka per ki bor jong ka perthei ki tano ya ka jing ye de ka jongi bat ublai bat kabalai kalong bangin i ban syakri bangin i kiwei bat bangin i ru ban syakri ya kiwei Galatia san khatlai kapen kan mau yingi kumno bangi dei ban i om tang la kabanta yeladi handringin kan mau bangin i ye kiwei ru kum bangi i yeladi bat bangin syakri om tang na kabanta yeladi handringin syakri ru na kabanta kiwei bat kawasau kalong ba kum ki samla kristan ki ba im haka imlang salang kam tam haka ni ke juk ka bangingi im menta kalong ban yarap ban pek kam tam ya ki baduk ki ba kerdu ki ba don kam ya ka jing yarap niu i haka imlang salang ka jongi shibun ba ki baduk ki ba kerdu kam tam syaki jakanong kendong ki jongi kimat iki jing kimat iki jing duk jing kerdu ha ka jing im ka jong ki ha ki yin ki sem ki jong ki te kaktin ka jong ublay leng ba ka shiti ka jong Jacob san khat nriu hadu khat nyu ka khot yangi kum ki kristan kum ki samla kristan bandon ye ka jingkit kli ban pe ban khmi khamtam ye kini ki breu ye ki ying ki sem ki badon hapdeng ka jingdon kam le se ka jingyarap ka jingyarap jongi kum ki samla kristan ban pe ban khmi na ka banta jong ki ru kum ju bat ka ba khat do kalong ka basan kum mga ong mane ngan ong biang sa sisien bangidon kampat ban ri ban sumar khu ikani ka maryang ka bangingi emanta ka gospel ka shiti shiginong room kalanong ka ba pra ka dakhat ka ba khat khanda du ka ba arpui ka pen kan mau yangi ba kumno kani ka maryang ka bangingi emni shongi sa menta ka don na padeng ka jingpang ka ba jur ba te lada mangi kum ki samla kristan ngim kit kli menta kalong ka ba e bha ya ka bala shai bangin penbahapat ya ka ladangi ngim don ya kata kejingkit kli na ka banta ka maryang ka bangi ngi em ngi shong isa ti kita kilong ki mat ki katu kan ni ki mat kuli shibun ya ka jing kan mau ka jong pi mo mene ka jing ong jong pi ba ki bobun kim tre ban kit kli ka imlang ka salang modan ki ong bangim pat tingko ali ki ko siu nginum su thu ka jing e don pat ki ong baling ngelit muslia ya ka kam geduk ke jong kiwei mo kimat ya jot kiwei ngim den reko ba filap kan mau ngidon kam ban i kiwei kemot ler ngi i kiwei ngidon dei bandan ke jikit kli ha ga bai dei bat ke jing pen ba mo ya ki imlang ka salang te ba khadu os kwa ban kli phi ki e ki jing don kam bakum ki samla ngidon kam bandon bat ban job i ki jing e ha ke imlang ka salang ka ban sawan long ki itrai ki bangi nilai kran ka benta bat ki ban sawan pan to bishbun store sa sisien kabalashai ka shong hangi hakae ka ba ngi ngile menta lada ngi ngile bha hakani ka juk hakani ka pateng ka ba ngi em menta le se kabalasharu kan long ka ba bha lada ngi em hapdeng ka jing don jing kermen hakani ka juk ka ba ngi em menta le se ka balashairu kan long ka long ka pateng ka ba idon jing kermen tenre lada ka du jing kermen menta kapateng ka bansawan ru kandu jing kermen
Ti kabadon kam yang kum ki samla Kristan kolong bangin don ni ka jingkit kli menta. Kum bangala ban ni gitu ki mat ki ba mene bangin don ni gitu ki jingkit kli menta knang ba kitu ki mat ki bang ong mene kinwan ra ya kalashai kababha. La kalong ha ka imlang ka saklang bangin tei ya ka imlang ka saklang kababha. Ha ka pateng ka banwan ngidon kam ban trei ngidon kam ban take action mo ko bangi ong menta ban pen i da ka kam kumnu ngidon ya ka jingkit kli na ka benta ka imlang ka saklang ka bumut ngimde ban sngoper manga ngalalong Kristan ngamde syu ngambet syu ban isim benta ngimde ban don ya ka bukum kata ka jingmut handrei da ka mensim jo ka jing sngu shlur kumu samla Kristan banga dei ban don ya ka jingkit kli na ka benta ka imlang saklang te nginla le si ban seng nong rem ya ka la shai ru le si ha kata ka jing kermen ngila ban ong ha ka imlang ka salang to kublai shubun ye ki jing pen kan mau ki jong pi mo ha ga bai dei bat ka jing clear ki samla ha ka imlang salang ye ka benta bat kum ju ru ya ka lawai ka ban sawan bat ka bakhap sutanat ka long ba ka jing long jing im jong kum ki samla Kristan ha ka imlang ka salang ngilong ka mlu ngilong ka jing shai mo ka ba ki wei kin pet bat kin yu i ling ba ka jing im ka jongi ti ngashukwa man pakan mau yi ba pet ling ba ka ba revel ila ong ha ka dei bat ka jing kit clear ka ba kum ki samla Kristan ngi bandan ke imlang ka salang kan mau ki kin tien ki jong Justin Martyr ubade Christian apologist jong ka spas nem ka ba ar wong ni ki kin tien ngan kut ki jing ong ki jong wong ki Kristan ki long ki parlok jong ka nyam ki ba kin tiu ya ka jing suk bat ya ka jing roi ha ka ri bat wong chu ka ri ka long ka met bat kabalang kalong kemensim bat kan bakini kidang im nginom la man penya klat yaki ka bamut bau kren ya ka jingkit kli jong ki samla Kristan om tang hal ka jong ka balang rei kham tam ru aki imlang ka salang tinga so baling ba ka ni ka jing kren kalakot ya pi ki samla kham tam e ki samla Kristan ba phim dei ban pet ba ka ban pen ba ya ka imlang salang kam dei ka benta jong rei ka benta jong ki samla Kristan lamar ba ka imlang ka salang ka ri ka jat ben riu kalong kum kemet bat kabalang kalong kum kemensiam ka bangim la man pinya klat yaki ti ni don ka jikit kli ban long kamlu ban long ka jing shai ban pen bahapat ya kini ki imlang ka salang ka jongi ti kepor ka kelang sungtanat kini ka jing kren ri kepor ka nomsha mo bangin kren shibun ti kublai shibun ya ka jing shementa ka jong pi bat ban pen kut ya kini ka program ngasukwa ban ailat ya pi mo kindian ningkong itiman besan hajing tai pastor bat barevel kentian ki kubor ka pipi don na ka benta ki pet ya kan ka program ka jongi khamtam halor jong ni ka phang ka bangi lai kren man santo kentian lawan Tapstar ka ba yun siya pan kut na ini ka program ti ningkong ti is ngong yuble ba penyo ingi kini ka por ka ba koridor bangin dan na kini ka kamera ma ka ba kerpang jong jing seng samna ki jipis na sepmi ka jongi ha ka ba le se kini ka la long ka wei ka benta ka ba la long ka jingkar khu yi ki bobon la long ha ka senat ka jongi bat si chabaro jong ni ka senat ka jongi te ban pan kut ye ni ka program kumne na ka jongang su khndiat namar bangi le kren chapang ki long ying ki long sem kum to mane ting su pan kan ma mon ka gospel ka jong u na ka Shiti ke jong obstol pol sik nang obsos mo ka ba kalang ban reu ka ba le se bro khat nia tip ba nia la lendet ba ro ba ngilong kinong psa kinong peja kinong ri kinong sumar ba kinong yalam ni da ki jong ki khun te kani kare la de ka por ka ba mdei tang yang ki samla Kristan dan ne mdei tang yang ki long ying long sem Kristan drei imat ba kani ka por ka ba ngi em ka la de ka por ka ba ni hapan ye keren in general kan ya bro khaj ndai tang ye kilong ying long sem Kristan re in general makila de ka high time ngi le se bangin smuthu kan ba ka imlang salang ka balang lan ne kan ono ka ba ngi dei ban ya kendu kan ka ba kaya delang rangkat ban ngi kadon kam hi ka de ban sedang hi na kilong ying long sem teng ai kublai si ka Good News TV nomor jing sing samla sinat ka ba la penyo ingini ka por kini ka lat ka ba kotor bangin yo omni discuss ini ka phang ka ba lesi ka long ka ba don kam lesi kini ki sngi ki bangi em bal nga ai kublai ro iki
kemang lai ku blai mentan ye ki nong page baro khoj ma jong ni ka channel bagi nang ye krishan ye ka good news tv de ba phi page de se ka jing seng sam la snot ka la banang pen bha bar ka nang la banang pen khrau ye jing ye lab ye ka gospel lang ba ni ka channel lang ni de ku blai shibon fi rup store bat ya ngiro iwe pa iwe ngi tan nang ni ma jing ku blai ka lang baro khoj shibon Belajar pastor. Kaba ngako wan perkot kalong takat ni. Gidan ban sungo pangadan ban aku belai ya pi baro. Ngadan ban aku belai ya baro ke ya page ya kan ka channel ka jongi. Baka jengkot i jonga kalong ba yang ngin yo ban slok bat pi. Pi dan haying pi dan hangno. Ai baka ne ka jingya discuss ka jongi kan long ka benta jong pi wei pe wei baro. Baka long ka jengker khu ya ka balang ya ka ri baka jai benre. Besyur pastor. Pastor dari sisian 4 kublai shibun. Te kublai shibun nak menta kini ki barok ki bangi layok let's say kalau long kajing kerku yangi hangni bat ikiba pet kiba sengap syak skor kumju. Hakaba penkut ngakwa ban kentu yangi kup ki para samla. Let's say habangi makani ka jok kabangi ngi menta. Ngi hapdeng kijing ya kendu ki bubun jat kum ki para samla. Ngi tip ya kata kamtam lakalong hagi bubun ki benta ladang ya phaya ke imlang ka salang kabadon kam yangi kalong bangin pet ya kanuksa ngin but ya kanuksa ka ka bakitu ki para samla haka menor ki lale ki layalam ki perat lenti yangi kumnu bangi dei ban sandur ban sengnong rim ya ka jong ka jingit ke jongi haka imlang ka salang ngi de ban but ya kanuksa ka baki ki layalam ki la perat lenti yangi bat ngiyo iru baki lalong sisa kita ki riu krau jong ka jinget ha ka imlang salang khasi ke jongi te ngiru kum ki samla kristana kini ke juk ka ba ngingi menta ban long kita ki riu krau jong ka jinget ha kani ka pateng ka bangi menta bat ha ka pateng ka ban sawan ngidon kam ban te ngidon kam ban doni ka jingkit kli ya ka imlang ka salang ka bala jot ka bala pra kumanga ong mene ka imlang salang ka bangi ngi menta ka don na padeng ka jing jot ka jing pra ladangi phai ki bubun ki liang tela da mangi ngimshim mangi kum ki samla kristan ngimshim ya kata ka jingkit kli hangi ha ka jing ka jongi shimet kum ki samla kristan manupat ban shim kata ka jingkit kli kata ka de ka bandon ka jing kli ka jing ciperkat ka jongi khnang bangi la bante ya ka imlang ka salang ka jongi bat ka baar kalong ba kumangila dap banya keren bangim dei ban bu ya gajing sngo ya pher hapadeng kikam jong ka balang kikam jong ka ying ka sambat kikam jong ka imlang ka salang ba ni dei ban shim ya gajing kit kli omtang ya ka ying ka sam omtang ya ka balang ndri wat ya ka imlang ka salang ru nyim de ban don ya gajing sngo pher ha kamta bangi habangi ya makani ka juk ka bangi ngi mentang ngila don ngila long shai mo lingba ki jing nang jing start ki bangi ngila yo titang kita yang trying bu kajing kentu nak menta mengi hukum ki para sama. So kublai shibun nak benta jong pi baro laingut store itman besan nambat iba revel ki ba long ki dekot jong ni ka panel nga ai kublai kerpang ya ki jing no senjang ke jong pi limba ki jing peliu jing mut ka banganget ka long ka jing kerku nak benta ki ba pet ya ka channel ke jongi ti nak liang jongi ko good news tv sa sisian pat ni penpau ke jing skongu you blay wala don kat bat ni ka program ni airu ke jing kublai ya ke jing seng samla balang presbyterian nong klau ka bahap apo jong ke nong remai presbytery kiba la pediang ya ke jing penbet jongi kum ke good news tv ban wan lam ya ke program ka bagi ai gerteng na limpung ki samla ka bagi ke program ka kerpang ka bagi jing seng samla ki penyan bat ngasngo komen shibun ban yo benta bat ke program ka bakum ke jing seng samla jong ka balang presbyterian nong klau haringkat bat ke good news tv ni yo ban shimenta ha ke por ni ai kublai ru kerpang ya ke choir na ke jing seng samla ka bala ai ya ke tu jing ruai ka bangilas yo snow bat ngilas ngap aswa jong ke program ka banganget baling ba ke jing ruai ka baki ki ruai ka long ke jing kerku na ka benta jong pilang baro ki basngap bat ki pet ya ke program khat du nga ai kublai ya pi baro ki pet ya ke program bat nganget baling ba ini jing peliu jing mut ibret i jongi ka long ke jing kerku na ka benta jong pi ba pin sung thu ya ke jing clear hala ke jong ke yeng ke sem ha ke balang ke ba pi pidan bat kumjuru ha ke imlang ke salang tiban penwa ya ke program dan sumpah ban kerpat i pastor jongi inbu haublei ke jing duai
but in sepelat daga jingkerku penuai. Ngi dia duai. Ngi ai ngo ia me a ublei uba ukpa chingi babning. Uba me penyo yengi yakane kalan ka kabu kodot Lembang ka jingi seng samla jong ga good news. Haka yo bani shimbenta kum ka jingi seng samla jong ka balang presbyterian nong klau. Jong ka normai presbytery. Haka ne ka panel discussion ka jingi bala ba ka jing ruai ke bangi layo ban haka ne ka por. Ibu hakmat jame ko konra to kerku iki benta baro ke bangi la pendap. Ya denges kam au blei. Kini ki benta ki bangi persang banle ibaret. Ka jingkerku ka bor kalong ka jame kenrat. Tu penjanai tu penkentang ki benta baro ki bangi la pendap. Ai bakan ka benta ka bangi yang ha ka bakum kan ka por. Kalong shisha ka jing syakuri ka bakodor ya ka balang ha kan ka ri ka beri ka jongi. Ka jing syakuri ya la ka jong ka imlang salang ka bangi ngidon. Ngisngau bangi don ka jingket kle ka bakra. Kum ki khon samla habangi pai iki baladap habangi don bangi yang hakade ka bamenta bad habangi pet yak ka bansawan ni don ya ka jing kmelenti biki iki jing persang ki baret ki jongi kalong ka jing kerku ka bangi bu hakapateng ka barang sa baro to kerku iki khon samla jongka senat jongka assembly jongka ri baro ka wei baki longkis khon samla ki batib rutib lai kiban ma di ka jingkerku jong me baka emlang salang ka bengidon kan long shisha ka badap da ka burung blai jong me tos ngau kan rat jikin di kijing dua jongi da bang yadam ya pan ikine baro haka kerteng utrai bat uno prem jingi Yesus Kristus bat to da airu baka jeng ei ka badap biang ka jong utrai bat uno prem jingi Yesus Kristus ka jingi ei ba ubleu kupa ubana bam jekot baka jeng slok ka bajanai ka jong mense bakot to ai bakine lai ke balang we blai jongi un hiar ban song sa lem baki benta baro ke bangi la pendap bat kum juru i ke banget ke besakru ye me hangne bat sauda satrak jo ke perthai nado menta hati kerta ke babam jo kot amen.